Kiparalok kari Israel hadauba Ïarap kila pha Ïarap bantem ya kading kabla klang haki benta ke Jerusalem hadian bau Benjamin Netanyahu president ula penbana ka national emergency ban pan Ïarap na kiri ke perthai kading ke beserkai ke balas dang nado ke laipau tarik yayong araja arpusan kala bam palat 1000 ekar ke Jaka Khlaw na 1000 ekar ke Jaka habar ke Jerusalem ong kibor na ke fire and rescue services hakilat pathai kubor Kiling son na Greece, Cyprus, Croatia but Italy kin sapoi mardor ringkat ki jingpentep baka Ukraine, Spain but France ru kin sapa Ïarap. Wat laya ka daw ka jing pluding omla ban tip shai Henry Netanyahu ula pentep bakat prangot ki briu ki basuba don kti ban thang kila syakem. Laong baka jing pluding kala sedang na ki benta ke surok Tel Aviv sya Jerusalem hakabala kenno bala day ki suba le no ki bathang. Layo jing tip ba palat khat arngot ki briu kila mensau ba don ru ki bla sya sumar ha ki te ki Jaka ba kemding laong ki kai pot kubor ha ka jan met joka sitarek jemang araja arpusan kibor na ka fire and rescue services kila ong ba kala air ka ba be ha ka jing stat ka ba 100 kilometer sikenta kala nang pen so sat bat ka nang pen khlanya ka ding ka ba hadu menta 4 la ban pen lep yaka תעלה. תעשי וידאו. אני נוסע, תעשי וידאו. יש וידאו, תעוף. תראי מה זה, על הכביש. אם אתה לא טס מהר אני הולכת אותך. אנחנו בתוך האש. לא. Habatin, pej bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau khaw kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya